Ka United Democratic Party UDP mau kerwat circle hak laipo tari kono pra arhaja arpusau kala penlong ya ke general meeting jong kinongkit kam ke party ban pen itu pajba yau kertong ke party hak ne election MDC Shakasi Hills Autonomous District Council na mau kerwat constituency uba Jaslan Roy nong siet bat kum juru ban pediang sobha sya ke party ya kispa ngot kiriu thamai ki ba wan nak yui pat ki party ba pher Yakin ni kiriu thamai kentai bat senrang ki badai ki nongkit kam bat ki nong kersan jang ki parti bapher ki pakentop na do ka HSPDP ka Congress ka NPP bat Trinamool Congress la pediang sobha sa ka UDP do Vice President ka UDP ubadai ru UCM barem ka KHADC uba Tita Starwal Khan haringkat ka Jadon lang u MLA ka Maukrwat uba Renekton Lingdot Tongkhar kurtong MDC na Maukrwat ba Jaslan Roy nong siet lambat ki wei ki nongkit kam bat ki noi lam ka UDP Maukrwat Circle Kani kajing yalang ka UDP mau kerwat circle kala nang sengai bat song shet susu hadin baki arngot ki rang ba ki bam syam la yot tiket katau ba Edelbert yau pniau bat ba Sinchar Lingkhoi kila pensai pat ba baki dang ne scam hapo ka party bat kindang yai tresh dom na ka benta ban penjob don buram yau kertong ka party uba Jaslan Roy hakani ka election MDC ka Bansawan Paro kitu ki ba thamai lani ki barem ki belawan biang ban pen thamai hakani ka singi ban penyeso ialah di bat ke parti UDP. Ngi nakaliang jo ke parti ngi pediang ye phi da ka basngau bha e. Bada ka mon sngau bha ka jong phi ngangai ru klem dan ba penbor manu ye phi. Kadehi ka jing sotu ka jong phi simet. Ha ka ba phila sim ya ka negarai ban wan penyeso biang bat ke parti UDP mentara sengi. Bat kalong ru ka bapala yang bangam ju kami ikut bawat kilong kemiru di selan banwan sekhaman ban ai ke jingkren ke jongki ban penpau ya ke jing snow ke jongki bat ban pen tiap ru hapdeng jongi ke ba ya ke jing don jongki bat kiwi ki parti bat menta kiwan biang saka UDP teh ka kerteng jong ke United Democratic Party nga priang sobhaya phi bat ka jingwan ka jong phi kanang pan khlan chu ya ka parti hang ni mau kerwat bat nga kerpar ru iginong kit kam jong ka mau kerwat circle namar philayo so mene ki bawan ki dei ki nongkit kam ki president ki secretary ki member ka bomot ki nong yalam ki ba khamat tekan jendala bhae ba phiru phin accommodate iki lani ban pen khamti ka kam haki namar ngi suthu baki bawan kimdei tang ki basyukersan hendrai gide ginong trai bakan long ga jengkerku naga banta ka parti haki tu kisnong ki bagi don bat ka banta ka baar pagalong ba nagaliang jong ka parti hi borok away nagaliang jong ka state election Komiti ngiladap pen scam ya ka kerteng jong iba Jas Tarwel mo o Jaslan Roy nong sit kum u candidate na kanika konstituensi ka jong phi ya kanika election MDC ka Ban Salong Shen bat ngisok tenat palap ya karu kompenya jong ke election committee hang ni mau kerwat ya ka bapila pendap ya kani ka kam da ke jing ya thap but ka bamut ba utau ba yo bon ya ke jing kersan ulong kandidat kadika kumula oi ba robat mane kadika democratic way kadika rukom ha ka sensiar pai ba baka majority hi karai tinrei habangile ya kataru ngisutu ilale ya babahatam tenre ngisusi badang danpat ki perlok ki bala apply banlong ki kandidat kila penino ya ka jinglong kemmen sim lani ka jinglong kelung da ka bagi mino na ka parti katuhi kala pensisya ba kimpat long fit banlong kinong yalam habab hisutu baga majority kammon tanghang ta pila de ban sutu ya karai kata ka de ka jing ui ka chonga tena kata ka daw
nakaliang jong ka parti berokaway kung mangilapan scam Tekan kapor laong yang ada i MLA ba di chairman bangan penitu ladi ban perskam syu Ahmad Jongpi hakan igasngi yai ba Jaslan Roy nongsi kum u kandidat bapura ba nangni syakhaman ba pihak banya trei sitom banya trei ba hagi primary unit hagi shnong githau gi Jongpi klem syong thai syu nang ba ka jingjob ka badan buram kanwan kanu ka jingjob kanumuan lada ngimtre sitom wat numong bangin syania ha kata kal air kaya fair ngalamat yaladi ha ka election MLA ka bladap kal air kalabe dan rendala nyau yikibut ngaduna khat sanbut banyo e kajingjob mentakasngi Ahmad Jongpi kum u kandidat hakan ika election MDC kaban Salong Shen dong akhat lang ru yai Mrs. Jui berkikun Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya